Aku boleh pi baro kiba ye poi kini ke por yang mani nak benta kini ke Bible study kum ke Balang yo ban tengpat sesin but nam tajo hiru kiba sengap ye kini ke Bible study deng ba ke YouTube channel jong ke Balang tingidang puli ke gospel Ioannis ke nong ke ba nyo ngid dep puli jing sha do ke dekat ke ba life way Hynrei nomor ba kamsim long recording hagani katayo kabangile ya kedekat life san do arfsan do life way tengin le biang menta kesngi na kabenta jung kitu ki bas ngap ding ba ke YouTube video te ngan puli biang yini dekat gospel Ioannis ke nong ke banyo kedekat arfsan do life way onda kumta kiwei te kiwei naki nong Jerusalem ïa-ong une umlong ubaki ïawad ban pynïap no khmih U Kren kaba shynna tekim ong ïa-ong hato kita nongsynshar kilaya tip shisha ba une U Khrist Hynrei ïa-ithuh nang no ulong Ynda unwan uta U Khrist dan batip nang no ulong. Namar katau JISU ula perta habau udang hikai hakata ke temple ïa-ong ru ïa-ithuh te yanga bat pitip ru nang no ngalong ngam sim lawan te NA LADE hi Hynrei ulong UBA SHISHA ulong UBA SHISHA Uta bala PHAH yanga ya ba phim ïathuh nga ïathuh yu na bangalong na bat utaken ula PHAH yanga namar kata kila ïawad ban kem yu te omdan balabu ila kakti na bakapor jong kampat laja sibun te na utau pajba kila ngej bat kila keli utau Khrist onda ulawan hato unle kambun ki kamba yakini yakiba uni ulale to kata kedai kewipat kejing kebenta jong kejing kren pedang try JISU bat kini ki pajba bat kini ki nongsynshar ki balawan katu kapor te kalong keba ngidang hakagani kebuat kita benta kedekat bersau bong pi wat bisa tang nasla Hynrei bisa dagajing bisa kabahok bat kumtaru kani kebuong tra JISU yaki pajba kakit jingmut na benta kani kedekat arfsan do life way ru tatungnya duai kokpa jengi ubah beneng ni aingo eme na benta kani lat kebame ai pat dingi sasisin banya puli kaktin jome hagani kapor ban study ban snuthu ban duriap halor ki bala tho hagani ke gospel Ioannis kalen nong ke banyo bat kam tom ki bo try JISU la kren hakini ki pajba ban makiru kumno bakile kren bat lani phang jong try snai to elomingi hagani kapor bangi pusan halor kini ki jing tho bat ki jing shisha bangiru atrai ngi olong haga jing shisha bangin tip ya ga jing shisha bat bangin yo ru banya haga jing shisha kumba me melawan khnang ban ai hingi ya kata ka shisha try to snow kini ki jing kerpat ki jungi na bangi pan ni kini haga kerteng JISU Khrist amen. Te hadian mo tra JISU ula ong hatu kedekat bersau pi wat bisa tang nasla Hynrei bisa daga jing bisa kabahok uya kendo biang sasisen pat yagi jing bisa dagi pajba to kumno kalong kumta tek mo ong tay wat bisa tang nasla ni sempat hakini kedekat sedin bagadan kabakum kata sisa kabamut bakimpat kimpat pelan jingmut lani kimpat pedeng ni kata kebuong piwat bisa tang nasla hagadukhan barpusan ubeteng daga buong
ngamut la dia tu kumni do Ioannis ba kidon gini kinong Jerusalem. Anda kumta kiwei na kinong Jerusalem kilai ong uni umlong uta ubalai ubakiawat ban pynïap no. Te lai thu ni bahang ta hi ha ka temple ha ka bo trai Jisu udan baki bon ki pat baru ki lang na ka banta kata ka jing khawai jung ki ying trap ka jing na niam ka sngi la jan ka sngi ka bakhadu te bat ha pedeng kata kidan kini kinong Jerusalem ru long ki khle ngile kren ni kata bagi kita ki pat ba ki wan na keleng ke Israel kidan na Galilea kidan na Jerusalem bat kiwi than te ho habang ïa-ong Jerusalem ka tho ya ka Jerusalem bat kitu ki bahajan jong ke Jerusalem mo kumbong silong ta kumut kam tho la sitang ke silong rei ki bana sikite ki khap jong ke silong ro mo kum ke ki saumer ki sanmer nang ta simuyong nang ta stasya than jan mau diang kum ta de buon ki ïatip phang phang trai Jisu Jerusalem nomor bola wan teng ha ke wei ni ki jing khawai na jong ka niam ke jing lan kilai sngo bo hikai ayu kilai I kumno bo sneng ya ki nongelam niam baki penlong jing khai ka temple ha ka yeng ke jong blai nang ta kilai I ru kumno bo ula penkhia I ki bre ula penkhia sibon ba upat ba bat kitip phang phang jong haka jo ka por kinong Galilea ru kiban na sejngai kitip ha nomor bo trai Jisu no le phai na Jerusalem ula le kamba ru se Galilea but lese kalaban khambun se Galilea Hynrei ka bole Jerusalem kidon ki jing ki kamba ki bakham bo jing kan mau kum ka jing penkhia YouTube breu ubala life fra snem upang ha ka jing pang trot ka jung ka ba umno bandayat baru te kata kadai ka baki baro arliang kitip bo ulai kamba ju kali snow ki jing kai jung Hynrei ka weipat ka jing tip ka bakim tip kini kendong Galilea ki pat ba na si Galilea mar ke la manong no bakiwan ki thain dong kendong mo Hynrei ki ba ki pat ba Jerusalem kitip manong no ki nongsynshar kitip ba sephang ki Pharisi sephang ki nongsynshar namar habong nongsynshar ni kala ka kan thup ru ya ki kat tu kan ni ki Sadusi ki balong ki lingdo namar laju jit ki rang ba lingdo na pedeng ki Sadusi but kitip ba kini kiele ya ka ban wo dong yu trai Jisu but kitip ru na ka jing yalap brio kum tu terstar bakiwat ban pynïap yu te kalong ka besuk ban yo jing tip kum kata namar ba hak jing kren juki te ka kami hi kata ka jing kren mo sabar segi pajma te kitip bai kata te habaki iu trai Jisu bo rong ha temple ha ka siteng jong kata yo jong kata ka jing la niam trai Jisu lawan rong ha temple nang ta usdang bet ban hikai mo te ki I kan are uni wan bet ban hikai kum ni to kiong yu tu ko khot ka ba arphon riu ha khmih ru ukren ha ka ba pau shynna ai ru em te kim ïa-ong ha u hato kita ki nongsynshar ki ïatip shisha boni U Khrist kami jingkali ha ki nong Jerusalem ba namar ba kitip bagi ni ki nongsynshar ki kidon ko manyo phongut ki nongsynshar ki ba ki khot baki long ki khot jong kata ka bor synshar niam ka Halor du jong ki jiu balkhot ye kata ka bor lani ka kanhun jong ki nongsynshar da ka kentin Sanhedrin balai ki don nyo phongut namar kalasdang na du ka por jong Moses haba lakhiathan ka kam jong Moses men bau yalam yi khun Israel ning bagari khlau la ajing mot yu da ukthau kurem jong ba unjiet ki breu ki bastat ki badanu mensem ki ba nyerap yu haki kam ki baman kesni kemot ki kam bisyar pedeng ki pajba ki barit baria baki nyerap no ada kita te ki bakham bat ka kam yalam te kanwan hau Moses te Moses ulas ngude ye kata ka jing ai jing mut bat la jet kita ki nyu phongut
ki ban nyirap yu Moses ban synshar ban pet iki kam ki ban kan si kam tam maka kam bishar dan jing ya kajah pedeng ar khut kenhun Moses hab ban pet kita kiawan man kasngi man ka kenta kam dei ka basuk yu nriu lak ngut ki breu yalam leng bagari khlau tun lak pet tangino te hakta ka jing mot jong tau thau kurim jong Moses ulale kumta bakal long ka jingrap bakrau te ka jing jet jong nyu phongot ka dan hi ka nong rim na kitab Exodus la fi puli ka dan hi ka jing yalam ka jong blai ban jet kita ki nyu phongot ne kala ban nong ru bu yalam blai yo thau kurim jong ba un jet nyu phongot te kata kala yai beteng pan haki por ki banwan hoi ki dan ki khap ki bangi I haba tho sifang ka jing synshar jong ki sim mdayo sngo than sifang kata ka jing kren sifang kita ki nong synshar pan mo ki bayrap yu sim ten rei ni I bagi dan kita kirang ba sim hagano kono ka ya la ni kono ka pali balong sim mano Israel ki ba sim wat ye ka jing yarap jong ki ka jing ya lam ka jing Kristian jong ki haki kam jong hima kalong ke darbas im ki singi ki jong ni te kata ka kenhon ki nong synshar ka badan nyau phongut la khat ye ka san hedrin mo to kadon ga jingmut jong ka tama tangin sepet bahadin ta te kini kinong Jerusalem ki lingo ken kumno ba kini kinong synshar ki bangilay osngo bro sikata biki wat ban pynïap yu labon sin hato kapor bo try jisu phainia yaki hakapor ba ki wodong yu bu penkhia yu tu breu ba pang life of rasnam hagasingi sabaton hadin kato kilawat dong kumno banyo pynïap yu te kanila bana bro ko Jerusalem te kumta kilingo kan mentau ni jisu lawan mi kumni namar ki khmih ti hi bo unwan haki jing rakhe ka niam kanu ka niam kumbo jule kade ru ka kabu ki bakin yo ban thap yu ban pynïap yu kumbaki kwa te Hynrei ari jisu lej ban nyeng bet te ka temple ukren bet haba pau khmih you ru nang ru khmih yang bet ka pau man ka sngi ndei ba su wan tang si khlimat sli phaino tang si genta ndei man ka sngi wan rung si ka temple wan hikai bet te ka wan nam ka jing solingo hakito ki batip kan tu bubuan balang tip ba kalong kumta te kini ki batip te kilingo kan te kilingo nang tu ki ong kan gitu kan tin khmih ru ukren ha ka pau shynna ai ru em te kimi ong ho hato kita ki nongsynshar ki letip shisha bo ni U Khrist te hata ka jing longo jong ki boleh bakim kilai olat boleh bakim kamu try jisu boleh kim lai mo kum bagi temu te kawan pat da ka wei ka jing perkhat ki kyong let's say kini ki nongsynshar ki la tip ne bo jisu udai Messiah U Khrist kamut Messiah utau bala sle da ublei ban pelat ye ka jat ben riu lani ban pelat ye ki briu te ki kata ka dei ka jing tharai ka jing mudur jong ki mo mtip kita ki nong synshar ki dan yo ka jing mut kala ndai be ki la sungthu si syaro kala benno bat Hynrei ki persya namar ngi kan mau ye ki tu ki farsi bo try jisu ïathuh sifang kumno ba unong utau briu badan ka briso IT ha kita ki nong sumar briso bikin pet ye ka te ulet jeladi ka jinglet ka bejingai te upha daki sekri ki jong pha yo wei ban mo ban pan jing khen kom no seso kan no ten rei ki sho pan ban pha ubar ki sho ki pan sau pha ubalai ka sin ka balai pha sunan du khun na jong dalawan khun na jong ki pynïap sunan tikito ki nong smar briso ki tip uni de khun jong ten rei na marba ki yele persya yo to try jong ka briso bode u bal ai kam ki hi na marba ki yele persya u kumta ki kwa ban penduk sunan ne kalat jong ni try ban kam try to ka bri da ka ba ki pynïap yu khun jong te kata ka dei ka farsi ka bo try jisu ai
shifang ka ban sajahi yu ublei upha ye ki nong ïathuh lupa ban sneng ban kren ye ki Israel khamtami ki nong yalam ndrei kim sngap mar bakile persya ublei ki pynïap to kebabuan ki syok lani ki penstom dan ki por ki pynïap ru ye ki kum ki pynïap yu Jeremia bat kiwei te upha nakawai ka pateng si kawai upha ndrei kile kumta kim sngap yu ublei hakabukut pha do khun la jong do try jisu te mentale te long thek kum kitu ke nong smar biso gumat ki bapet ye ka briam lani ki bapet ye ka lengkha lani kata ye ka jaka bathung so te kumtaru ka kanhon jong ki khun Israel te kalom ka briso te ki nong smar biso de ki nong elam kita ki nongsynshar to te hangi i ya kata ba let's say kani ka bagi perkhat ki nong Jerusalem kalong ka badan jingmut nomor ba let's say kini Farisi kitip bau day Mesaya kumbangi i bau Nicodemus ru ula don gajing syon hu bau ni uday no blay let's say ula angit ru bau day Mesaya tambo wan ye kren bau try Jisu tu kumit te ngitip ru badan na pedeng ki Farisi ki balangit yu try Jisu so way pat uday Joseph nong Arimathea itu bala ai gajing tep ke badang thamai ke badai bu thiet iladi la ai no ye ka tu gajing tep ban tep yu try Jisu turu dei way naki Farisi ki nongsynshar te kidon kum kita tenrei hangingi i ba kim ïathuh ye ki pai ba udei num dei kim ïathuh nrei ka jing thmu jungki kalong nomor ba ukren wan ulai ki kamba la i kumbu dei Mesaya nrei ka ju por pot ukren si ki jing kren ban kedau ye ki jing le bomman jungki ban kren persya iki bakile ki balong bian hakmat ublei bat ki balong ke jing pen sitom ke jing ban khia ki patba la ringi puli gospel Matthews ar fulai le nong borok kawai pinsem tu ye ke jing kran ke bating bha jung tra Jisu ke jing sneng ke jung ye ki Farisi namar kata ke jing arsap jung ki kile kuma ki pen ya bha ye ke an ke jung blei ndrei ke be dei bat ke jing i ke be dei bat ke jing bisar hokpat kim kit khia kamat ki bisar sya siliang mo kila siliang ha kam bisar nang ta kinang ban apply ka an re kim dan jing i kim dan jing snei re kum ki briu ki badai ban nong kum ki nongsynshar ki ban dan gata nam ta ju pat ba te try Jisu kan tho ki sfang kita ki jing le jung ki kum ta kim la sya ban kum ta ki perkhat ka babhatam kalong let's say ban sat bendi u si jing im lani ban shym no ke jing im jung kata ka dei ka baki perkhat namar lada upteng try Jisu kamat ki sungthu ba ka position jung ki te kala long sir bha mo pat ba un susuthu unsa le persya yaki bat kinum dan syu ikatu ka kerdan ketu ka bor synshar ka baki juran berosikata halor pat ba to te kata ka dei ka jing tharai jong kini kinong Jerusalem te tamba kinong Jerusalem te kim tip kan ka jing thmu jong Farisi ki su tip ba ki su tharai ba kila tip te la se kim not namar ba kila tip udai Mesaya menchwa te la se kim patip ki persyang ban pynïap yu nang ta kedukhat kabar penyo Hynrei uni ngila ïathuh nang no ulong Hynrei Ynda unwan utau Khrist amdan batip nang no ulong to te kani ka jing tip jong kini kinong Jerusalem kadai sakawai pat ka benta kawai ka tip kitip ba ki Farisi lani kinong synshar jong ki jiu ki kwa ban pynïap ki ïawad lat kunu ban pynïap utrai Jisu sakawai pat ru ka baki kitip ha ka jing tip briu jong ki ba utrai Jisu te na ka jing yo snu na ka khubor nang inang tai na maru lale kamba smun te ladan am ka jing elam oh ni di na Nasaret de bersan bahe Nasaret te kila snu makila tip ha spong utrai Jisu khai u hangno ki kimi pa ju te hang tu ka khat ngi kata ka jing snu long confident ju ki baki tip ha sifang nang no wan te ki ong gumno tu khat
Hynrei ïa-ong ïa-ithuh nang no ulong. Hynrei andaun wan U Khrist amdan batip nang no ulong. Tegi kisngong bagitip ha. Ba uni ba ngitip berkah nasret basan bahe nasret tau lada ki kamba. Ngitip ha uni te bumla bande masaya. Balai namar ki kam bagitip ru ba nawan masaya amdan batip nang no wan. Te kata kadai jitu khana pateng jiu. Ba undawan masaya dan batip nang nunwan. Te ki perkhat yu jisu tengitip wan nasret. Te masaya pat dan batip te kamut hakajing pensyong nia jungki kamut ba jisu umde masaya ki perkhat kenong ta. Tot balai ba kim itho yu jisu bude masaya. Kedau kalong namar bakisania halor ke jingtip ke bana sebar. Kim pensyong rim halor ke jingtip ke bakham jeliu. Lada kila puli bah ya ke jingtho haka testament ke berim kin jin dalatip syai. Ba haka jing sisya masaya an kayu ha Bethlehem Judea. Telada kiwat benia hangno balak hayu jisu kin jin dalalap. Lada kilai ban keli na Mary no Joseph ki khmih ki paju kin jin dalatip. Lani li keli na ki paraju kin jin dalatip tikna hangno lakhayu. Hynrei boleh budon Nazaret ru ki kin setip ikata. Ban dalakhayu hadin katukan ipor ki khmih ki paju kin no sya Nazaret. Tikum tahu lasan nahe Nazaret. Ti kata ka penlong no ya kini kinong Jerusalem bakin do no ya ke jingsya. Hakui kaliang kelajan nget ba jisu udah Mesaya. Rekoi kaliang pat kata ke jing solong tikna jungki ke confidence ke bakidon halor ke bana sebar. Kependuk no iki kala ban ïathuh sishayu. Te bun sin ru ka jah ka jing imjungi ki brio. Teng ni bishar ki nasla. Sandat tip ya ka ba kham tenrai ka ba shisha. Ladang nging ïathuh yu brio na sebar ngimla ban ong bang ïathuh lut. Ngala ban ïathuh yu perlok lejong da ïathuh no dong sedong anong. Nri ngamla ban ïathuh lut yu. Lemda upun pau sisa sepangil di hadu bangan laban itu yu. Umen yu para mlaban itu lut yu. Si parangim laban itu lut iwe. Wat ladang ilasan lah he digi bon posnam hakaju kayeng ngibam nagaju kayeng sija. Hynrei kalong kabae. Tekat nutam kat yu khun jung blay. Ubah ki kimpat itu bah. Hynrei ki kren pat kum ki batip kadai kata ka ba pen iya ka jinglong jendong jong ka jinglong brio jongi. Bangi kloi ban bisar nasla. Tengi ni poi biang sudu khot par sau. Trai jisu dong dep ong ye ki phi wat bisar tang nasla. Hynrei bisar da ka jing bisar ka bahok. Tehani i biang kanuksa bagi bisar tang nasla. Hynrei lada kila bisar bah kila puli bah ka ya ka jingtho bakhuit ka Bible ka bakidon maki tu ka por ka testament ka barim kinjen dala poi se kata ka jing sungthu ba unite ude Mesaya. Baro ki dak lane ki jing batai jong ka tin place phang Mesaya ki don ho. Ki don ki jingtho lupa bun sepen khia un selek ki kamba. Tetang na ki kamba jung uru jing syala di ban pen perkhat ami ki bau niu la ban udai syau Mesaya. To. Tu try jisu tip kita ki jing perkhat jung ki. Bat ki sia perkhat sia kren pasiau parama ki. Kimnot ban ye kren pat baru namar ba yo sngo padu Farisi utu nongsynshar te kamut la ban sya khot mo balai pia kren ta.
Nomor ba. Ti Tuan Yesus tip hai kata. Tu yo sngo kata jing kren juki. Wala da kikim tip bu yo sngo. Ha kata kapor kat budang hikai. Ukran kensan da ka bajam. Ka dekat ka ba arhufra. Namar kata Jisu ula perta haba udang hikai hakata ke temple ïa-ong ru pito tianga bat pitip ru nang nong along ngam sim lawan te na ladehi Hynrei ulong UBA SHISHA Uta bala pha yanga yauba phim itu tikani ka kombu kli tra Jisu kalong gumba kli Parsi kumong no sibu lada don ïa-ong kren start phang jong ngimo phi dei nang ta snong phi san phian ta khlam da tip sisa kan ti jika man ong ngam dei nang ta phi bakla teng sudom sukran Parsi no kan phi tho sha se phi tip ba pla mo yanga kumta mo teng ikran ta rokom tu try suru ha jing siau la kren Parsi ni bat ukran ru da kasur ka bajam namar lese kala don ru ka jing dom hu namar udang sudap ong piwat bisa tangasla menta kila da sedangi da kata tika don ka jing dom hu tu ukran da kasur haka Bible fareng lani haka Hebrew ka Greek ngamot ka blathoi ini la penan kam de ka kentien ula kumong no he cried te habong kten pareng he cried out kamut bayam kamut kejing perta ka jam ba to te nang to jayu tra Jisu ong pi tho tenga pi tip te nang no ngalong nang tanda ula kren kumta da se kila ïa-ong kila pet mo ade mun ong ium ta usong dei kini kentien pat ki bamayan bahai ki wong Hynrei ngam sim lawan te naladehi kamut ngam sim wan hakani ga perthai sim la khai nga sikani ga perthai dan ngam sim la sim yakani ga kam bangale menta da ka jing la hi ladi namar hakapot tra Jisu la bon ba ki basu la menle ki bakam ladi baki de U Khrist hadin bau yap urubun haswa ju urubun mo ki bakam ladi badai Mesaya te kito ki dei ki ba kumbu ong ni ki ba wan ladi kamu tra Jisu wong ngam dei unong la menle fake mo ong ni ka juk jungi ong fake mo ngam dei dei ngatip nong ngawan tu wong no ngam sim lawan ten ladihi Hynrei ulong UBA SHISHA Uta bala pha inga ta hoi tra Jisu ïathuh ka kom jong ka jing pha habanga ngadon ka ni ka perthai nga banga khai nga ni ka perthai mendei banga suwan hi ladi Hynrei don UBA pha inga tekani ka kentien bapa kadai ka kentien ru baki penkam na menta ka kentien apostol kamun uta ubala pha te ki khat arngut ki dei apostol jong tau bala pha iki tra Jisu te tra Jisu pat manu ba pha u kpa te ulong kum apostol jong kpa te usong den to habu ong ta bala pha yanga Hynrei ulong UBA SHISHA Uta bala pha yanga ya uba phim itu kani ka kentien ulong UBA SHISHA kamut ulong ubamla bandan hu ka jing lamler ta bapa inga mdei ba tra Jisu mun ong ba kani ka UBA SHISHA banga ong ifi kamut dia kata uthau ban ong ba utau bala pha inga udai uta ubamla bandan ka jing lamler ngawan nau bakum uta te ladanga ngawan nau ba mla ban lamler ta kamut ngaru ngamla ban lamler
ngan kren bet tang ke jing shisha umut ban ong kumta yiki te hoi ong es phangil dit Hynrei usia thu manu ba phayu bat bo tau ba phayu ulong ba shisha te hoi ki dan ki nong batai ki ong ba kani ka kentien shisha ni kadai ka jo kentien ka ba upol upan kam sifang pra jisu hi ha ka sithi tumuthi ka ba ar ka lenong ka ba lai ka dekhot ka ba san nga thar tong nyepi sorry ka lenong ka ba ar ka sithi ka ba ar ka lenong ka ba ar ka dekhot tong nyepi khatwei khat ar sithi ka ba ar Timothy lenong ba ar dekhot khatwei khat ar kani ka ktien ka ba shisha tau bong ka ta tu de pol mo kani ka ktien ka ba shisha namalada ngila yap lembat u nginyo imru lembat u lada ngiyai sha nginya synsha ru lembat u lada nginlan ya u uru unlan yangi khot ba khat lai lada ngi ki bomne uyai ne mo u bayai ne hei uyai sa mo u bayai ne na ba umla banlan jaladi te kidan gi boong bakani ka ju ktien yai ne ne bala penan kam kadai ka mut ka kit jingmut kumju kumba kitu ki ktien jong trai su boong sifang kupa ulong basisha kumut bo bleu kupa ulong u bayai ne hakata ka jinglong ju ka basisha umla ban duna khandiat ru nakata uyai ne unyai long ubasisha sedu bom jukut deu try jisu ong bopha yanga deu ta ndei banga suwan bopha manu kiba su kwa ban pha yanga lani bangawan hin ladi unong pha yanga deu ta ubayai ne hakijing sha te habo yai ne hakijing sha umla ban le kanu ko balam ler dani ban kren ni kanu ko balam ler te kamumat ma uru try jisu namar bo ta bo phai u de u basisha te ma uru u yene haka jinglong ko basisha kamut kat ka bo kren ma u ka long ko basisha te u try jisu ong ru hangni phim ïathuh u te ki kimla ban ïathuh yu kpa namar kim tre ban nge jika i bo try jisu kren sifang kpa ki kan tai kila pen kelut no kemen kila set kelut no lagi skor kim tre sngap i bo try jisu kren sifang kpa te kim na ban ïathuh yu te dei hakajing shala puli yagani gospel sejan bekut banai bo try jisu wan segani perthai wan ba ki brew kin ïathuh yu kpa bat kin ïathuh kumno yu kpa kin ïathuh da ba ïathuh yu khun ta ka daw ngi ruai tu jing ruai nong tho pen song nong rem tu jing ruai to wan shau jisu kumnum tu ketu ka chorus to ha hoi takamumat ba wan sa u kpa leng ba jong u khun mo te haka gospel Ioannis hi u try jisu hagal nong ba khasau katu ta kadai buya kren bet tang bat ki senran ki dei ki jing kren ki ba kham jiliu bo ya kren tang bat ki senran kadai hadien jong katu ka jing bam mi ka jing khoi try ka baning kong nong ka jing ya bam mi ka nyam ka jing lat te ka nong ba khasau haga dokon ka ba nyu wong lada pilala ïathuh enga pinda ïathuh yok pa jungaru bleu try jisu wan sing perthai baki breu kin ïathuh yok pa kumno
da ka ba ki ïathuh ïu ba ki la ban i ban ha ba ki ïu ki ïathuh ïu mdai tang mo si i tang da ki khmat do jong Hynrei da ka jing i ka ba kan sim de ki la ban ïathuh ïu kpa te hadian ru hato ka khot ka ba si phau ru ngi i ong biang tu itu kentin memngen hanga bangalong hau kpa bat utau kpa hanga kita ki kitien ye ki banga kren manga phi ngam kren na ladi ndreu tau kpa ba syong ne hanga u hiu le i ki jing le jung u ti kata ka dei ka jing thmu to da phi ni pe chi sho pat hakal nong ba khat nyeu jo ni ka jo gospel kani ka dei bet ka jing duai brok wai ka nong ka dei ka jing duai jong try jisu bo duai show kpa te ka nong khan nyu khot balai kani ka basdang jong ka jing duai try jisu mo kani te ka long ka jing im bom jukut bakinyo ito ya meu blai u bashisha tang mame hi bad yau JISU Khrist yau ba mela pha tapi try jisu unsa duai kini jing duai ten rengi i ba khama shwa pat na do basdang do nong ban nyau ulas dang ban kren ni kata ba ulong ubala pha dau kpa bat ba kibreu kin ïathuh ïu te habas dang te kim pat ïathuh ïu kita ki bom nget le te kim lai ban ïathuh ïu to tanginya peteng pat kerja yu pada din kata bu ong gini kentin wong sisu ngang ïathuh yu na bangalong na u bat utaken ulapha yanga tikini kidi kentin bu kren Jisu daka bor bat daka bakren bet kum bakalong ke jing sisha dan kono ban ong pe sinengan pensisa balai bangalong kpa wongang le bet no kpa wonga ïathuh yu tapi kimla banyasatnya bat kum kata ko te nu bre wongang ïathuh kepala jong te dan mo ki banut ban suli ong kum mem ïathuh oh mem shuthok mo te try jisu ukran kar kom bakran mangi bre wongang ïathuh lu jong kpa wong phim ïathuh utip ba kim ïathuh namar bakila kentat je gajing sisa dan rei ki dan ki balas dang ban ïathuh kitu kinong Jerusalem hak jing sya kila sedang ban ïathuh tang ba hai tai jing so start so tip jong ti ngi tip tu ni de Nasaret tu kum no la ban de ni umesaya pi kido no e kala ban ïathuh yu dan rei ngi da puli tu kitu khat ki baseden ngin se i kata pat bakidon ni ïathuh te katu khat ke ban life ho hang to tengi i bakito ki bakantat je jing sya khamtam ki nongsynshar hagat jaka bakin kela ka bamut bakin kin penyar ya laga bor perkhat ajong man perkhat ari udai sisa ne mo yo ngi bakla kisat kelut susu iladi but ong ni namar kata kilayawat ban kem yu kiwat ban kem yu bakamut baki kwa ban penduk yu kata kalat pun keren le sempat de ban pynïap tang ba nyok kam sai u ban khang yu namar try jisu bu kren ni jing sya ka khata iki namar bakiyat ka jing lamner te haba pedeng jungi lada ya kren kum to lada dan mano bakren ni jing sya dan pat ki basane ka jing lamner te teng na ka daw bakisane ka lamner ki kwa ban pen kesane ledi ya kata ka lamner kinum la sya yu to bakren ni jing sya kajing im jungi ki breu ki mlang salang silong ta barbor kinun ki bala semua bagi tip bahai ki ha kajing sya kim tip te nadon pat ki bada tip sisa kim la sya ban sngap bi kita te kata ka dei teng kami na kajing sarong na kajing meng ba nga teng kham tip ba ban yuni ban ye kani atau rukom dan rei la dadan kajing surit hangi kan penlong ni bangin ong yo ka dei sya mo kani tong anda skap bahafi ong yu ni yo ka dei sya te yang haru kan long jingker khu te bun ki breu ki do jingker khu
marba kila kentaj lupa ya no baki sengo baki ni kem tebe tikini ro kila perkhat utra Jisu lakum ude uremadan bakha Galilea leki Jerusalem ni tikinyo kum kinong kendong te kata kadau ki do ban tip ya jingsha te hambala jiet ban kentaj ya jingsha te ki beri ki poi pat kiwei ki kam ki poi ki kam ban set ban dan bor ban set dan bor ki beri bakran jingsha tingi I kini ke jam man ke por ke perthai dangshan we na kinong ilam jong ko position po Russia Beketeng Navalny beliau berseluruh bahawa ban kren yaki nongsynshar badan ke bau persya bau msui deh tenemar bukim la sya bau kren ke jingsya ngat persyang pynïap ïu sien da kebi ulat namar la sumar ïu kawai ke hospital Germany nang ta la set bendi ïu kam keta yu dalaj usdang biang te dangshen dang mensubsnem wan pai serosya na syabar Maria here airport na kem yu na set yu te dangshen pat dang mentasi benai la supentip bau yap ulayap tengrai ke jingsya kalong bagi ayu de kebi bagi mlasya bau keren ke jingsya kini kita kiri seluruh ki bayang kanong rim juga jisya. Teu try jisungi ini open kata ganuksa. Maulai ta gajing seluruh jong nomor ba wan ban pendap ka mission ke jong blai. Teu umdan banting ki brio. Ukran ba ji gajing sya. Utip bakin sepen mensau yu, utip bakin sepen yap yu. Tambu yang kanong rim. Te kalong ka jing ai men sim ngai firu ba ki por ki beng haban yang ke jing sya. Ngin se kendo ya ki jing ya kiba persya ya kajing sya bat kumah kata kapor kajing kan mau ya kajing slor jong try Jisu bat ya nuksa ke bu aingi kamtam bangi ong bangi de kinong bot jong de Kristan kan nyerap ini banginum kan ya kajing do ya kata kaba hagani isla khando ndengin kamperkhat bayo ngido ya kate kaba koridor sebom jukut tenang ta ketua kebut per ketuhan kadai ketuhan kebasmutanat mo kita gijing keren ki ba mo mentapat ngiau ban puli ke khubor pat kebasmutanat sisa hai sibon te unau tau pat ba kilangit hau hang tai ngi itu ba persya te la sikidon katu kaningot mo ni karen spang Sanhedrin te nyopongon do dan rini la ong sibon no tau pat ba te we la ong sibon ta kamot mlanyo mo don sanajar ne don san pojarum tep tam ong ni sibon no tau pat ba kilangit hu bat kumno kipen songlong rim ta jingit jung da ka ba ki kli da kini jing kli kaba phim la ban ong utau Khrist andau lawan hato unle khambon ki kamba yakini yaki bauni ulale nomor kini ki pajba ki balange u kilai ya ki kamba bulale kitu ki weiro ki baklam ngai kilai tenrei ke jinge fair kalong bakini ki banget ki perkhat ya kai bala tho spong mesaya kan kebala tho spong mesaya ki bauni kabomot yu try Jisu ulale lut don syu ke beduna takadau ki penmi daga jingkli kabong hatu wan tu mesaya tau mesaya la dau padai union do wan do we hatu undang le ki kamba kampalat ban uni te yaki te kemot numdon syu do we bala ban wan ban le ki kamba kembala le Jisu takadau kita kilangit te hado mentaru ki jiu ki bawan ban nget hutra Jisu kadai namar kata haba ki puli biang ya Bible ki puli Isaya san pulai betul lupa sifang gejing syak stom jumu ki puli ki jingjia Jerusalem hakapor bisyari u bat bayalam u ban sanar puna
kita ki barang kuat banwat ki jing shisha ki poi se jing shisha te bon ki jiu ke leng ke perthai ki la pedeng tra Jisu but ni bakal sedang naduk tu kapor bah pedeng ke kiwei ki babon ru hoi ki bamnget hu Hynrei bon ru ki balanget hu te da ni puli susu kini ki khot hadin ngin senang ya peteng ni iru ye ki jing kai ki jong tra Jisu ki ba ki jing kren ni ki jing penbana ju ki badan kambha na ka benta ka bor pat bangin la ban im kum ki nong but ju in se poi stu ki khot khamtam ka khot balai phunyu hadu ka ba lai phundai kini ki benta ki bo tra Jisu ye thu kai ka jingkar khu ye gitu ki banget hu ni puli ka ni khot balai phuai bon ki langet hu te ïathuh sisu pat ye ki jingkar khu bagin yo diang bagi nget hu tangin sabteng pat aku ye tayo tu plan kar khu ye jing puli jungi ketien ka khu jung tong ni doi ku khpa jungi bhabneng ni aingo yeme ba ni la yo kumni ban puli ka ketien jume sasisen pat ho jisha ka ketien jume ka long ka bajliu bat ka ba bon ki ba mi na ka ketien jume habangi puli tang ka wei ka bentaru ha ka wei ka sen yo ye ki jing shisha ki ba ha ka to ka sen bada ka wei pat ka sen yo siki wei pat ki jing shisha lani ki ba khamjliu shishu habangi puli ka ketien jume shisha traim la ban yit ye ki jing jliu bat ki jing start ki badana ka ketien jume ban ngi aingo ye me ba mela ai ngi ka ketien jume bangin puli ya ka khnang bangiru inyo ban tip bat ïathuh yo Jisu khunu jome balingba jong uru bangin yo ïathuh ye me ublay ubaim try babha isne yarap ingi kum ki breu ki batlot ki baduna ki babun ki liang ni duna ka bor perkhat ni duna ka jing sempang ni duna ki babun ki liang try ndrei me ubala ibet ban ai hangi kini ki jing sisha to isne ban nang pen kersai su ban nang pen roi su ya ka bor smuthu jungi ya ka ketien jume khnang ba try ngin la ban im ya ka jing im ka pen sngu bhai me bat bangin la ru ban nyai sakhi me ban penan brom ya ka keteng ka jume hagani ka sla khando kat ba me dang pen sa ingi hagani ka sla khando to sngu ko pai ni ki jing pa jungi to isne man kar khui wei pi wei na baro ki ba sngap igani ka Bible study na mga pani kini haga keteng ka jong tribe nong penim be jungi U Khrist amen dengan kerpan iba bedlut semua berpelai ini Ginyawai akabawai no lemba jong kini ka BibleStudy bangi yo lemba itmen besan ai bakan dalong ka jingkar khu yangi iwi piwi kumju i ka sngap i jing shisha jong ka tin ka jume bad akabawai no to da ai ka jing ai ka badap bang jong try balong nam penim be jong i U Khrist ka jing i ba ka jong blai ka pa na bom chukut ka jing slap ka jing pensat bor ka jing pentungan ka jing lam nanti ka jong mensem bakoi to ai bi kini lai ho we blai jong sa ringkat bat ngi kum ka BibleStudy karpang itmen pesan men menang pensat bori na kawai ka por kum ju ki ba mane ki besakru ki ba mane dem ya ka karteng ka jumel kalong kani kari ki bi jung ya kaleng setlak jong ka pertai na du mentabat hadu ala kartaru amen